I'm gonna touch me. I know you want it, I know you, know you, know you, know you need it. Kumno man ka jingwan kai shane? Ha? Kumno ka jingwan kai shane? Ah, ni ka best palat le. Ngam poi mutdur ba kan long haduh kane kane. Okay. Long na shu i ha reels to kam da. Tang kai bang tama long da i da i shisha da khmat adi. Oh. Bundung wa hele ternga. Siem te. Wow. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Te yo, channel. Kupli. Kupli. Te kumba peit ne ba kut. Wat skip ïa ka video mo. Bye. Beb. Oi. Ai jingkren dep song ka dei pum pum. Ah, ka dei pum pum tang along palat phi. Wan na mir su jrho. Jrho. Ni long dei. Mynta tlang lima. Mynta tlang li te. Aduh. Ki lu kumut ki dap. Tang dei ki set ki dap. Tapi kyrpad na ïa ka sorkar ba kan leh surok. Nga kwah sorkar ba kan ai na bung. Am tiam re, bang man re. Te nga tang na jingkren u Bah Nal dat. The weather is perfect and oh, very good to go. Oh, this guy mo. Pro English, pro English. English. Juk nai bar. Ai, kumna. Biang, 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 biang. Sayo, sayo, matam na. Hello. Hello, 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 hello. Te mynta ngi don ha i bro. Te mynta ngi don ha kane ka shnong te ba ngam tip. Kane shnong i kane. Beb, shnong i kane. Sohryngkham. Oh, mynta ngi don hapoh Sohryngkham te. Kai ka prank ka itynnad bha. Ka view sha shadien ruh. Ka itynnad bha ka prank kane. Ta sngi ngi leit kai kumne shi paralok. Ngi ka long sngewtynnad bha. Ngi leit kai ngi don 12 ngut. Ïa ngi leit kai mynta sngi ka long sngewbang sngewtynnad bha ka dei shngiam. Pynïaid gari pynlor bha. Hukup la ka chan, jingïaid bha, matap nap tu. Da pyn pynïaid video sha. Hai sini shlur wei. Hai sini shlur. Shlur. Hai sini. Ruwei no. Okay. Touch me. I know you want it, I know you, know you, know you, know you need it. Baby, I can feel it. थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा my bad boy, baby, I'm a bad boy, can you be my bad boy? la jan poi sha Kupli. On the way to Kupli right now. Show the beautiful of the Kupli right now. Okay, jingkren ïa ka Poi Kupli mynta te. La jan poi bang tang 9 kilometer sarai. Poi ki. Te sa phi da la dep. Da la. Ïa da kali eh. Te ngi sngewtynnat kane ka shong kali kaba wan nangta na Shillong, sha Nehru ka long sngewtynnat. Te wan eh. Te sa ngi wan sha Shillong. Sngewtynnat mo. Te peit biang hadien. Te paralok te ngi la poi sha Shillong te sngewbha skip video peit. Ha? Lino. Ka lieng shibit le, miuk lieng. Te paralok ngi bakla lynti mynta shaphang ngi poi shane sha Kupli. Ngi sa dam. Wherever you go. Te ngi la wan shane sha ai. Pukri, okay. Pukri. Ngi la Pukri le. Ngi la bakla lynti paralok. Jaya. Jai, jai, jai. Jai, jai. Te paralok ngi bakla lynti ngi la poi shane sha Kupli shane sha dam. Namar ba ngim tip lynti da ka daw. Sorry. Ka lynti ban ïaid ka dei nangta na neng. Ka daw ngi la poi shaduh shane sha khappud Assam shane. Te paralok mynta ngi la poi shane sha. Kaei ki ong shane? Deng? Kaei di ki ong shane? Kupli. Te paralok ngi la poi shane sha Kupli. Te ngan sa pyni ïa phi ka view jong kane ka dam ka long kumno. Peit, peit. Long kumno. Peit, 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 man, peit, peit, man, peit, kane ka view. Peit, ngan pyni mo. Te ngi mynta la poi hangne hapoh. La pynkhih. To, aji kan. Mynta ngi leit noh, ngi shong lieng. Ring, ring, ring video. Ha? Apa? Tawang la biang phai la selected. You are selected. You are selected, bro. Katu ka jaka ba poi. Kumno ka jingwan shane ka long? Bun te jingkylli le. Ka best. Bun interview le men ma. What's up, bro? Yes, bro. Yo. You are so very handsome today. Yeah, bro. Daishan? Yes, sngewtynnat palat mynta. Deng ruh handsome mynta sngi dei. Duh. Yes, bro. Okay. Te paralok ngi la poi hangne hapdeng jong kane ka wah. Kano jingitynnat, ngi shong kali. Oh, la blue leh ka um, i bang leh ka um peit man. Ïa, nei Thih Than Sdien sa kylla kali. Nei Thih Than Resident. Nei Thih Than Sdien. Nei Thih Than Resident. Dulu te le. Nei Thih Than sa kylla kali. Tunus. Pan en men. Atau mo. Pan en men nget sindur nang. Blue te le men. Yeah. Come on. Hi. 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 Please share, like, subscribe. Come on. Yeah. Share, like, and subscribe. Subscribe to Rang Dajiet. Rang Dajiet. Bodi ka jendong ka terngam. Kai. Kai. Tu te ba payar chak ndong to. Tan video ti. Hai. Hai. Teban gen wut. Shlur. Hai, shlur. Dan. Oi. Ohom lele re namar ka. Kumno man ka jingwan kai shane? Ha? Kumno ka jingwan kai shane? Ah, ni ka best plat le. Ngam poi mundur ba kan long haduh kane kane. Okay. Long na shu i ha reels tu kam da. Tang kai bang tu ma long da i. Da i shisha ba da khmat adi. Oh. Bundung wa hele ternga. Siem te. Deng. Wah. Bai wa alat. 200 le, 200. Sa. Ya. Bam jai shatei. Ah, bam shatei. Ni jai da lem ta. Sha bro, sha. Asuk oi. Bala jan poi. Mana mana. Sha bro. Na, suk oi, suk em tu. Phi phong ba ïong na lan. Phi phong ba ïong na. Phong ba ïong na. Kine ki dang ïa pus dur hangne. Oi, jingleh ansom te peit. Ih, dang ïa ansom lam das. Oh, dei khmat la i khan. Wow, i khan na. Ani tang rendang ïa mu. Oh. Ya. Tu tum long rang ala itu ka rendang. Tang rendang. Mynta ngi la poi shane sha liang. Kumno ka jingwan kai shane ki? Ai, ka jingwan kai jong ngi shane ka long kaba poi phiang. Khlem ka jingtieng, kaei kaei ruh em, ngim lah ba ngin liam. Okay, what the rock boy? Sir? What about you, bro? Oh, this is very beautiful. Yeah. And the water is so very amazing. To rap shyndet, rap shyndet, rap shyndet. Rap shyndet. Rap shyndet. Yeah, we have a, ngi don hangne hapoh Kupli, kane ka jingitynnad ka sngi bneng ïa ngi. Mynta ka weather kaba itynnad haduh hangne. Yeah. Ngi la poi sha jus ngi la shad. Yeah. Khrep ne step mynta shit deh. Jangan firing pulang. Te ki la thngan plat. Ki la thngan plat ka daw bom na. Oh, kade, kade. Ya, pam na ka jar to, ni saya. Lei na. Nga la ong bro, Sa shun shibit la ïa la kyrki te. Odi, bakla rong moti tu rong gre mo pon chikat chai rong. Ane le ibang ane sendur sendur ibang ane le. Yeah. Now we are here in Kupli Resort. So this is the water. It's like a dam thing. Khana ko um khana. Yang kumba nga ïeit ïa phi ani ka saw lek ayu. Mari video. Mari. Snap video dah. I've been trying to lose it too. But it's new for me, dear. Come with me, soon up for pain. Daddy was look at me. Love became it, it's love became. Yeah. Okay, हमको। Bab. Jaka la biang de dang don jaka re bale bi te kane darum. Dang don jaka. Bring ba, bring ba, bring ba. Bring ba. Bab la ïoh dum, bab ïoh dum da bintanya. Bab. Bab. Tak ïoh dum da bintanya. Mana video ra, video ni kan dekat. Oh, jiwa. Di terasdan. Bab. Te paralok kumne ngan pynkut noh ïa kane ka video. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka next video mo.